Ka Dorbar Shnong Jatah Nonglher ha ka step jong ka sngi Saitjaiñ ka 24 tarik Jymmang 2025 ka la pynlong biang ïa ka jingpynkhuid ïa ka ïew Jatah kum ba ka ju leh man la u snem. Ha kane ka jingpynkhuid ïa katei ka ïew Jatah la sakhi ba ki spah ngut ki nongshong shnong ki la ïa mih ryntih baroh naduh ki rangbah, ki longkmie, ki samla ban leit pynkhuid ïa katei ka ïew. Ki nongshong shnong ki la sdang ban pynkhuid shuwa ïa ki surok, ki lynti, ki syngkien ban tam ïa ki jaboh jabaiñ baroh bad nangta ki la leit sa ha ka ïew Jatah ban pynkhuid ïa ki jaboh. Hapoh katei ka ïew Jatah la sakhi la dap sa tang da ki jaboh jabaiñ ba kynthup ïa ki plastik, ki bitor, ki kot jot nalor kiwei kiwei de. Hynrei hadien ba ka Dorbar Shnong ka la mih ban pynkhuid la ïohi ba ka la khuid la suba bad la tam lut ïa ki jaboh jabaiñ baroh. La sakhi ruh ba ha kane ka sngi pynkhuid ïew ka shnong Jatah Nonglher ki bor pulit ki la wan ban syrtap khraiñ ha shilynter ka surok ban rung shapoh ïew Jatah ban lait na kano kano ka jingkulmar namar na ka liang ka raid kam shah ïa ka Dorbar Shnong Jatah ban pynkhuid ïa katei ka ïew. Hynrei ha kane ka sngi pynkhuid ïew ka shnong ka la ïaid beit ïaid ryntih khlem don kano kano ka jingwit. Ha ka jingkren bad u Sordar Shnong Jatah Nonglher u Bah Komen Nongbri u la ong ba ka Dorbar Shnong man ka por ka ju pynmih ban pynkhuid shnong bad ban pynkhuid ïa ka ïew Jatah khnang ba kan long ka ïew kaba khuid ba suba. Ka Dorbar Shnong Jatah Nonglher da kawei ka sur ki la ïa rai lang ba mynta ka sngi kin pynlong ka jingpynkhuid shnong naduh ki painkhana, ki jaboh jabaiñ ba don ha ki thliew ki sar, ki umbam umdih bad ka dei ka hok jong ka Dorbar Shnong ban pynkhuid ïa ka ïew, la ong u Sordar. U la ong ruh ba ym don mano mano ruh ba lah ban wan ujor ïa ka hok jong ka shnong ban pynkhuid ïa ka ïew. Sir Badon Burom, nga kwah ban pynithuh ïa lade. Nga dei u sordar jong kane ka shnong ba khmih ba peit ïa ki jingeh jong ka shnong ka thaw. Te kumta ka Dorbar Shnong Jatah Nonglher da kawei ka jingmut ka la rai ba ïa kane ka tarik ngin shim ïa ka ban pynkhuid shnong naduh ki painkhana, naduh ki jaiñ ka sem sniang, wat ki ñiut ki ñier kiba don ha ki thliew ki sar jaka pynlang ñiut, ki umbam ki umdih, ngi don ka hok ban pynkhuid kum ka Dorbar Shnong hi baroh kawei. Kumne kumba phi ïohi mynta ngi la leh. Nga ngeit ba kane ka jaka ïew ka hap ha ngi bad ngi hap ban pynkhuid ruh ïa ka. Ym don mano mano ruh ba lah ban ujor, ba lah ban object halor kane ka bynta kaba kum ka Dorbar Shnong ngi don ïa ka ban pynkhuid ïa ka. Te namar kata ha kane ka por nga kwah ba ki paidbah kin ai lang ïa ka jingmynjur halor jong kane ka jingrai. Ha kane ka rukom phi sngewthuh ba ïa ka jingleh khuid kaba ngi la leh ha kane ka sngi kaba mynta, ngin ai lang ka jingmynjur. To, khublei shibun. Kumto kumba phi la ïohi ba ïa kane ka ïew ngi don ka jinglong trai ban kitkhlieh naduh ka ïap ka im, ka peit, ka pynkhuid ka suba ha kaba ïadei bad kane ka ïew. Te nga buh ba bad nga khot ruh mo ïa kano kano ka kynjat kynhun kum ki SSG, ki Dorbar Raid, ki Dorbar Syiem, ka department kaba don ha Meghalaya, kin ai ka jingïehnoh synñiang ba kin rah ïa kane ka khubor sha kiwei pat ki shnong ki bym pat lah ïa ka ban leh khuid. Kum ka shnong Jatah Nonglher ngim sngewphylla, ngi ïoh ïa kane ka jingleh khuid hadien ba ka block department ka la ai ïa ka awareness kiba pher bapher ha kaba ïadei bad ka lyer. Ngi pyrshah ïa kano kano ka kynhun kaba khang na ka bynta ki jingleh khuid leh suba kiba ïadei bad kane ka ïew kaba don ha ka shnong jong ngi. Te tang da kine ki ktien, khublei shibun. Na ka liang jong nga kum u sordar, ngi la pynkut ïa kane ka jingïakren ha kaba ïadei bad kane ka ïew. Ïa kane ka ïew ngi la sumar, ngi la sukher. Bad ïa kane ka jingpynkhuid ngi la sdang ha kine ki phew snem ba la dep. Bad ngi lah ban ai ki media tang ha u 2023. Kaba bud nangta bad mynta bad ka rai jong ka dorbar ngi pynkhuid ïa kane ka ïew, wat lada ngim lah ban ïa mih paidbah. Ka dorbar shnong ka la pynlut da ka fund la ki jong ka fund shnong ha kaba ïadei bad kane ka ïew. Kumba 5000 shi taïew ngi la pynlut na ka bynta ba ngin ïoh ïa ka jingkhuid jingsuba, ba ngin lait na ka jingpang, ba ka um bam um dih kan long kaba khuid katkum ka jingdawa jong ka por. Ka mut ha kane ka jingpynkhuid ïew ngi ïohi ki dukan ruh ki don kiba plie. Phi pynbna kumno, phi pynbna ba ki dukan kin khang lut ne? Ngi pynbna ïa ki dukan ba kin ïa shim bynta lem, ban noh lem ïa ka synñiang jong ki sha ka jingpynbeit jong ka dorbar shnong. Jattah Nonglher. Jattah Nonglher. Ngi kwah ba kane ka ïew kumba ka long mynta phi ïohi ba bun kiba la ïa shim bynta. Ha kawei kawei ka sngi ïew ki lah ban don 1000, 1500 haduh 2000 ngut. Kumba ka paw mynta ka long ba ki burom ïa ka jingpynbeit bad ki don ruh ka bynta kaba khraw na ka bynta ban ïa kit ban ïa tynrong lang ïa ka eh ka shon ba ka Jattah Nonglher ka don na ka bynta ban pynkhuid ïa kane ka ïew ba don hapoh ka hima jong ka. Kum ka jingdawa jong ka por ngim lah ïa ka ban ong katno sien, hynrei kata na ka bynta jong ka ïew hi ngi da pynlut 5000 shi taïew ban pynkhuid hapoh kine ki snem kiba la dep. Bad ngin dang ïai bteng ruh naduh mynta katba U Blei u dang ibit ban pynsah ïa kane ka ïew bad ïa ka jingim jong ngi. Ka point kaba ar kaba kwah hangne ban add shuh halor kane ka jingkren, namar ba kum ka shnong ngi shim ban pynkhuid ki ñiut ki ñier, ka kiad ka khalai, ki jingsniew kiba mih, kiba ktah ïa ka imlang sahlang, kaba pynlong ïa ngi ka dorbar shnong ba ngin ym lah ban pdiang ïa ka. Ki khun samla katba nang ïaid ki sngi ki nang ngam hapoh kane ka ïew. Te namar kata ngi la sngewdei bad ngi la kyrpad ruh ïa ka Raij ba ka dei ban rah noh ïa kane ka ïew sha kawei pat ka jaka katkum ka shithi kaba ngi la ïoh pdiang ba kin pynkynriah noh ïa kane ka ïew. Bad kyrmen skhem ba hapoh ka jingpeit jingkhmih jong ka shnong Jattah Nonglher, kane ka jaka kan bha kan miat kumba la buh, kumba ngi la ïoh pateng na ki longshuwa manshuwa ba kan dei ka khyndew kaba hap hapoh ka jingsumar jong ngi kum ki nongshong shnong. Te ngi wan ban kyrpad ha ki press bad ki media ba ki dei ban ai lem ïa kane ka khubor sha baroh kiba don hapoh ka state Meghalaya ba ki lah ïa ka ban ai lem ka jingïasyllok ïa kino kino ki kynhun, ki seng bhalang, ki riew shimet kiba wan ban ujor pyrshah ïa kane ka jingleh bha jong ka shnong Jattah. Ka mut ki jingsniew kiba phi ong mynne ba phi mention ki jingdih kiad ki ei ei. Ka mut mano ba shimti, ka Raij ne ka shnong? Ngi shimti ma ngi. Ngi la khot bishar ruh. Ngi la khot bishar ruh ïa kiba bun bah ki kam sniew. Lada ka por ka shah ngin ai ruh da ka kyrtiang ïa uno uno, hynrei ka por ïa mynta ngi kwah ban ai shuwa tang kum kane ka khubor ba phin tip ïa kaei kaba ngi kum ka shnong Jattah ngi lah ban ïakynduh ha ka jingïadei bad kane ka ïew. La biang, Trai.